ko himen ko parabayir hautrai Jesu Christ ki jimpule mendakasngi ki kadau hangi halorka jinglong jongobale halorka jinkwa jongobale halorka jingi jongobale halorka jinkwa jongobale ben penyajan badni ladangi puson naka kitab kabangip snap menda Exodus ngiyosngo kumno ublay wanjan hawu Moses bad ban ong hawu hadukatno udon ge jingsno ulam ya upay jangu hadukatno ublay uyo I lut yakeke baro kabaki don kam kane kalong ka context jang refidim ha kaba kimbad don ka badu ublay ula ay yaki ublay yo I jua bangin yo I ye ha ka jingem jon ngi yo I ke jinge jongi kam hadi henre ublay yo I lupa ya ke jinge kabang yo I hadi kabamod mano ba yo I ningkong ya ke jinge jongi ya ke jingjenjar jongi bade ublay ngi perkat bonsin ublay yo I yenga hadukatne ngasno jinjar hadukatne ngasno kodit henre yarap yenga lese ngi perkat de manga ba yo ilud na dong shadong henre kaktino ble kakadau hangi ban ong ude mau yo I ya ke jinglong brio jongi bat kam dam lele habangi poisyaka jutang batimai ha ka gospel menda kasngi ba ke jimpule na ka shiti jongo Paulus bakosya rom niosno kumno ujisu ula jan badni badula shimdi lut yangi bad open koi yangi badu palai lut yangi bad wai bo pen ban yangi banle kumbale mau kane kalonga gospel kabangi pule menda ujisu yo I vidence ha kalatin niang jingyoi kalong vidence but ujisu yo I haba ujisu yo I ka jingsno jong ujisu la kadau ha ka gospel ulas ngulem ye ke brio na mar kilong kum gi lambrot kalam nong sharai ha malla ki jimpet uble yangi u yo I ayu ha pojangi hatu ngilong kikon kiba yem kalam nong sharai ha ka jingem jongi kalam nong ab lambrot tende inka jingem jongi kalong kalam dada pendam yalade ha jisu ladang jid ban em kalam kata ke jingai tilut yaw jisu kalam kongu yawu kalam da don ke jingshania tilli tillan kai ka ban sajja hangi kalong ngin kalalong ki lamborot kalam nong sharai bun sin ha ke jingem jongi ki kristan ni im bun sin kalam jisu bun sin ngimju it ha u ya ke jinge jongi ngimju it ha u ya ke jingduna hangi ngimju it hangi ya ke jimpang jongi ngimju don gata ka jingshania tilli tillan yawu henry ka gospel ka ang hangi bad shua bangi trip ya ke jinge jongi udang yo I lupa shua ki apostol ki yo I ya ke jinge shua ki brius audong jongi kila yo I ya ke jinge ujisu yo I ujisu uyo I barabor iya ka jinge jongi jimpang jongi jing shitom jongi jing jinja jongi jing sausi jongi jing smoken ja jongi jing ding jongi jing kosalai jongi kabaki ve pat ki buri kemte blese kane kalonga ko bor kabang yusno nya ka gospel habangi krancha panga ne ka jingyo I ya ujisu ublay upay banle ayu yengi nilaman nong don light ligi rukam ublay upay tiagi kawai kap jimpe jung ublay kalong banjid yangi ublay upay yangi banjid yangi nangda ka jingpe ba ar kalong ublay upay yangi ban skaulam yangi yaga jingpe balai kalong ublay upay yangi ban pingsan yangi ban bishar yangi God sees look at us to select us God look at us to be compassionate God look at us to justify us. Justification.
Te kane kalong ke lahi ti ligi rukam ublay upay tiag. Man pa ibay ngiya ba niya lemba kane ke jimpay jung ublay. Lese ngi perkat ladang aburi alade. Ladang aburi alade shano ublay yo issue yangi. Tendeng don ki kinna ki pay kumne. Haba ngi le kano ka kam suniyo. Ngi kam leisha ki jaka kenja. Dese ki kinna samla ke bayad samla ke leisha ki jaka kenja. Ki shong haka jaka kenja ki perkat omdon bayo iyeki. Kilang ban buri alade na ke jimpe jongi buriyo. Henry kimla ban buri alade na ke jimpe jongo blay. Don ki kinna ki ba lesiniyo ki kam lesiniyo. Lese ki ba didoma. Lese ki ba dikiyat. Lese ki ba peit iya ki ba jakliya ki buri alade lese ki shong haka ba kang ya ka kamera lese ki buri alade shakano ka jakka ba kenja lese ki leisha kralao pat ke perkat omdon ba yo I henre kaktino bele ka ong ujisu udang yo I haba uyo I yangi kadbangi dang le ki kamsiniyu un peit yangi daka kema ban bishar yangi kumnongi im upeit yangi haka jings ngulem yangi un peit yangi daka jings ozi yangi baleken uni ukon kaneka kon kams nautu yaka jingi janga baleken uni ukon kaneka kon kams nautu yaka jingi kemike pa baleken kiniki kon kim kindiu yanga haka jingim penban ki kindiu ya ubamen da kabangop hakikam auria kam suniyo kane kalonga jings ngulem jongu jisu iyangi haba ngiburi alade ban ngop hakano ka pop haka jingim ya kabangi kran yo yusno ya kabangi le uyo I ya kabangim lero uyo I haka jingim jongi kane kalonga jinglong jongu jisu kabangi yo I hangne ujisu pay nangda ujisu upeit yangi banjidi yangi kane kalong kabangi deben sautu mangi jimpe jung ujisu kalong banjidi yangi kumno ujisu unjidi yangi upeit yangi banjidi yangi dakaba benshed halo jungi yaka jinga he haba upeit yangi ngim kod boreye hakama jungu ngim don kano ka jinglong kabala ban pelong yangi ki kunjungu haba upeit yangi uyo iyage jingdona jongi nangda upendap shoin yaka donur jongi daka jinga jongu hadu banda kinjo yaka taka jinglong bangin kelalong ki babidor hakama jongu kabamot upeit yangi upendiang yaka jingdona jongi upen kalain yangi nangda ujid yangi balonga jongu kane kabangi yo I haka gospel menda kasni ujisu ujid yaki kadarngot namarba usnawlam yaki paidba usnawlam yaki briyu saudong nangda kaya kaba ujisu le ulale isne yaki briyu misericordia udon ke jingisne yaki briyu udang isne mallagi briyu walladangi perkat ngadon jingdona komne ngadon pop komne haba ujisu la peit yawo petros kadba udang le pop kadbaula im haka jinglen yalade ujisu peit yawu haka juka porula pendap yawu daka jinga ejongu ba unyo ya kamensiam ban kelaka bamot unyo mensiam ban babeha lor kapop mangi por habangi peit yawu jisu padu jisu peit yangi udang pendap yangi daka jingae minda kadba pe shong ban shimenda hakane ka mas bakoin ujisu peit yangi vai padu jisu tip manobam im katkum ka kuborjangu katkum ka jingi kai jangu padu jisu peit yaka donu jambi hadu katno pikoloi ben pidiang yaka jingae jangu ukoloi ben aiti yaka jingae what habang is no tu ngidon jing dona ngim biang haka jingim jangi ukoloi banaya ke jingae kenamba ngindup la bentur sajania wo bangindup yasrim badu bangindup la ben kelaka bamut tendeng habau jisu peit yangi habau jisu ya I jingduna jangi balengim roishu balengim kelashu namarngim plila dia ka donu jangi hau ba undup tre bat ke jinga e jangu naga takada bun gibri ki 1 mas ki bashimenda ha ke jingduwai
kim ju kala ka bamot namar hoit ngishong nagabinda ka mas ngishimminda ha ka mas lese ngi ruai ha ka por mas lese ngi duai ka jing duai ka badeben pindebru ha ka por mas henre ngim ju don ka mensiam ban kala ka bamot tin aga daga da bon sin kibruyu kim ju yo jingerku ni yo I ha ka gospel Jong Matthew si kat kendai ngi pule uway urispa u samla respa ula wan shaw jisu ula don ga jingkwa banyo jingim bam jikut henre tre ban kella namarba tre ban kella walada udon ga jingtrang kumbangilo mangi ni wan hagane ka step mas ngiru ngi don hapo jongi ga jingkwa banyo jingim bam jikut henre ngim don lese ya ka jingkwa ban kella na ka jinglong jongi kumuni u samla rispa bad habau Jesu kanoi ban terwa hau ya ka jinga ba undup kella ula ino ya Jesu badu lele kabamut ula wan pois ya Jesu ula shong rangat badu Jesu ula snab ya Jesu badu Jesu kanoi ban pendap ya uda ka jinga henre umpat don ka jimpen kare ban pediang kata ka jinga bonsin kajia hangi kumne haga jingem jongi ni wan mas ni duwai ni snap henre ngim jushim ya ka jingrai ban kella na kata ka jinglong ka bang im lada ngim shim ya ka jingrai ban kella na ka jinglong ka bang im tengen leit pai teli na ka mas kata ka mod hakama jongi don ka option pila ban jit ban roy ha ka jinga jongu Chris but pila ban kentai tru ya ka jinga jongu Jesu kabamut baro mapi kiba wan shimmenda ha ka ne ka mas bakoy pinnom late pai da ka baroy ha ka jinga lada pim treban pli pura ya lade ha Jesu tang na marba ngi shimmenda mas wad num berkat ngi kalalong rikoy tang na marba ngi shimmenda mas bakoy wad num berkat ngi layo jingerku kalaban wan banjang halur jongi kelam darung hapo jongi bunsin kane ka dongka jingjia ka jia haga jingim jongi kristan ki perkat kedang duai ki perkat kedang mane ki perkat bau Jesu dang kerku henre kim jio pedian jingerku dese bona prenjom pipi lengo ya ka bangahi kai menda kane ka longka jing shisha kane ka longka jing shisha naga tagada bon ki brio kimju kella naga jinglong jonki bon ki brio kim roy haka jingidu Chris namar ngi pindak ya garukam hangne ngi yoi u Jesu la jidi ki apostol badula ong yaki watnum late shaki gentil late tang haki lamborot balaja bale hangne donar jai ki brio ka bau Jesu bo don kawai ke jait beriu kilong ki ju ki badon ka jinglong ban pediang ya ke jingaye don ro kawai pat ke jait beriu ki bampat penkere ban pediang ya ke jingaye kilong ki gentil balai uji suong kumne kadao kalong uji su umpat iap uji su umpat dep mipat na ki bayap ki gentil ki niyo ya ke jingaye hadin tetelestai enda Jesu la pendap ya ke baro ki gentil kilaban pedia minda Jesu wang leisha ki kon balaja namar kini ki kon balaja kila yomad ya kaktino balai kilong ki bri bala im ya kaktino balai kilong ki pai di Israel lamar kila yosno ya kaktino balai kadba nang yosno ya kaktino balai kadba ngi puson ya kaktino balai kai ka ban sajia ngidon ka jingala ban pediang ya ka jinga jongo Chris ladangim ngap kaktino balai ladangim puson kaktino balai ladangim pule ya kaktino balai ladangim treban im ya kaktino balai ka jinga kanam trekam naga taga daw jisong watnum leisha ki gentil padde ka por ban leisha ki gentil namar ki gentil kimbat kare ki gentil kimbat pli ya ka donu lada ki late minda ki gentil lese namar ba ki im ha ka jingdom kin sastang ban kin dai ki lese kin penyap ki lese ki penmoh ngeki namar kim padon ka jing so tu ya ka jingai bon sin kane kalong ka jinglong jongi
Kane kalong ka jinglong jongi. Nanda, habau Jesu ilalay siya kini kilamborot baladya, kaya kaba kilamborot kilale. Haba u Jesu lapa ya ki apostol siya kilamborot baladya, don kilamborot bampidiyang ya u Jesu. Kidon ka opportunity to grow in grace, kiladon ka lahat ka lindiban roy ha ka jinga ejong u Chris, Henry kinepat kile kumno kila kentay. Kane kalong ka jinglong jong bon ki Kristan. Now, bara mapi kintup yaki kinna, kintup yaki samla, kintup yaki longgomi, longgopa pasyong hangne, ngilong ki Kristan balong ban pediang yakane ke jingahe. Henry don na pedeng jongi ki kalalong lamborot balaja. Ni jid ban long ki lamborot balaja. Ni le kanang ban penja ya ke jingim jongi. Le se kumno ngi le kumno ngi im kumne haka balong lamborot balaja habangile pop hoit wat ladangile pop ro ujisu namap ladangi kelah ka bomot Henry don ki jai bruyu ne kinna samla balonggomi wad hadin ka pop kintre ban kelah ka bomot pitip pidon ki jimlin basuniu Henry pim tre ban kiar na ka ta ka jimlin basuniu tilada manga ban mapi wan hadin bangitip ngidon ki jinglong basuniu jimlin basuniu Henry ngi shile kaju ban ni ong ngalamlin yakani shim nuksa labalong kiat labalong duma labalong ki pornography kalabalong ki paralo ki basuniu ka papilelang ki pop lese kalabalong kano ka tin si ka pi ong pitip ya ka papile kamlong baba Henry pile shile kaju nangda pi ong kane ngas ngautanad banle katapa ngam sautanad banle kabamut habangi jid ya ke jingim jongi om katkum gamon jongu Jesu ngi kangla ya ke jingae bangi kalalong kikun ke balaja ha ke jingim jongi takabamut na padengi Catholic na padengi Kristan ki batip ya ke tino bale ki bayosno ya ke tino bale ki bayosno ya ke jingikai kilaban kalalong kilamborot ke balaja kilaban long kilamborot ke balaja kilamborot ke balaja kimdon kalat banyo pediang ya ke jimpeni namar kilarai balong ke baja ki penja yalade namar ki kam sautanat ya ki jimlin basiniu bad tat hadungi kloi ban sange yakana kane ka kam jongi ke jingle jongi ngimla balong kilamborot balashen taminda ke jingkot jongu Jesu kalong hato pikwa balong ki lamborot bashem ne ki lamborot balaja hapadengi kinna don ki lamborot balaja hapadengi samla don ki lamborot balaja hapadengi longupa don ki lamborot balaja ba don ro hagaju kapor ya ki lamborot balashem biang ko himmen go para hagane ka step u Jesu kot u wearing iway paiway balong ki kun ke baroy hakajinga balong ki kun ke bakongo ya ka jinga balong ki kun ke bapinroy ya ka jinga bandup long ki lamborot bala shambia iduai nagabinda ka ka jinga Jisu bai karku kardo yangi katkum ga jimban shai jongane ka gospel yarap yangi balong ki lamborot bala shambia bakoloy ban pediang ya ka jinga Kadma medang terwa ya ke jingai hagane gi yukrish bakuit yarap yang iban pelia ka donut da ka bakandai ya ka jinglong janggapot namar ka hima ublay kalajan Jisu kat ki bakwa ban rung ha ka hima ublay kideban kala ka bamut kane kalang ka jing dawa jome yarap yang i Jisu ban ino ya ka jinglong janggapot ka jimlin basini ka ban im kramba indup long gilamborot balasyan biang Yen yaro ya utrai Jesu Christ